Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam takasni. Menteri Ketenat Social Welfare but Tourism Menteri Ketenat Arts and Culture uba polling do ulapan pau ke jing sngongo ba jingero Ketenat Pulit ke jilla halor ke jing job jongka ban kem ni ki badon kti ha ke jing khai drug narcotic drugs kham tam ha ke jing ja ke barang shuja East Janty Hills. Uba polling do uloong baka sarkar kelanang penkhanyi ki rukom tre kam persya ke jing khai drug da ka ba pensisha baki sya kem kin online. Henrikin haban set ia kejing imshisnem ha along kum kaan NDPS Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act shu ulapan pau ba ke sarkar kan kini no i kejing dan jing em jing nong khai drong kenthop i ki bank account ki jaka ki kali ba kejing dan jing em ba ki ladap seng na ka bai khai drong ulo ong ru baling ba kini kejing penrem ba jing kini jing dan jing em ka sarkar kelayo banlum da ki klur tingka ban wan ra sha ka kherdap trekam kabapin i baka jingya kun persya yu drok kam dai tang da kabaset briu hendai ka longru da kabapin du sendan yaki lat ai jingmentoi jongki nong khai drok ka jingjob jongki pulit jongki East Janty Hills ha ka jingka mi nong khai drok kadai ka nuksa ba khrau ba ya ka jingya kun persya yu drok dai ban shim kum ka jingya kun imlang salang nga ai ka jingya ro kerpang ya Ketenat Pulit ka bala trei borba ban te la kam ya ka ni ka jing e ka ba wanra jing sniu ha ki samla lo ong uba polling do ya biteng ke dungi ban khanglat ya ke jing kiu jong ke jing shalan bat ke jing khai ya ki mar penduai kum ki drugs ka sokar jala ni sotonat ban batai ban itu ipi hani bala sai ke ski kandon ke jing itu jing lek burom ya itu borok ki balai dot benda dangsien aka jing yok kem kawin jing yok kem ka hedu ka hedu South Krur tang na kawai sija hampir East Janty Hills district tekni ka program ka tmuru ba kan pensyur yi nong song bakin wan chakmat ban kersian ya kan ka tma ga jungi persya drugs te ka program kan nong lasai ada directorate juga ANTF haka por ka asiteng mensni banang pen perking shu ya ka jing threat ke jungi pat ke jing penstam jungi ya kini nong khai drugs ha po jong kini hi hindiat banai nringut ki brio gilala ban yo ya ke jing menjul jong ka advisory board nawan midon da ka proses kat kum ka fits NDPS Act bahkan don ka advisory board la ka kenun kaba ai jimut kaba dei jom binong bishar jom ka ying bishar ka high court kiba dan laingut gila dapat menjur hadu nriu teli ki kes kiba ini kibla kerni ban khai si khai mentang gila ai daga detention order kaba sisnam marwe ini nrungut te nakini ki nrungut pat lada manu naki hadirin juga jing light naga diga jing syakam basisnam lalaki hai biang syakakam kai drugs kingat biang akan ru jong kanika fits NDPS di yakini ki joki brio nila kini ru ya ka jing dan jing em joki kenthop ban freeze lani ban numsha pan kamshu yaki bank account jongki bat jongki bahye sem jongki kumjuru yaki try ye pat ngakwa baki pat ba kin ya kersan lang ni kani da ka baki ajing tip ba ki try ye ru ki ba IY ya kini ki brio ki ba de bat khai drugs makiru kin sha kini hagujuk korukam ka ye kasem ka bangin attach ki omen attach ke property jongki bat kumju ban pendu no ya ki bank account jongki bat ki bahye ki asem jongki di kawai pat kawa legot dengan yaitu EP tolong ba